KR Enterprises, kaba ai ka one stop solution na bynta ki furniture sets ha ki ïing ba itynnad ki jong phi, ba phi lah ban pre-book ïa ki customized sofa sets, dining table, Godrej, nalor kiwei kiwei katkum ka budget bad ka design kaba phi kwah. Ki ai ruh ïa ki end-to-end construction solutions, naduh ka architect and planning haduh ki kam interior ïa ki ïing thymmai jong phi. Wan ïoh kjat ha ki dukan jong ka KR Enterprises ha Ïawthymmai, Jowai, lane ha Ichhurat, Shillong, na bynta ki jingtip ba kham bniah. Hangne khyllipmat nga don hangne hapoh Wah Ïing Syiem, ka jaka kaba la pynlong ïa kane ka tamasa soh strawberry. Kaba ki nongrep na kylleng jong kane ka thaiñ Mawkynrew hangne ki la wanrah ïa ki mar ki mata jong ki ban pyni nam, ban die, bad ruh ba ki paidbah ki lah ban ïoh ban mad ïa une u soh uba ki la rep ha kine ki khyndiat bnai ba la dep, bad mynta ka dang dei ka aïom kaba ih bha ïa une u soh, ba phi ruh phi lah ban wan ban ïasnoh kti, ban kyrshan, bad ha kajuh ka por wan ban mad ïa une u soh uba kine ki nongrep ki la wanrah hangne. Hangne hapoh ngin sa ïalam ïa phi shapoh, ki don ki stall kiba pher bapher, ki don ki nongrep na sha kylleng kiba ngi ngin ïoh ban ïakren bad ruh ban sngewthuh ïa kane ka kam rep, bad kiba kumno kita ki mar ki wanrah, ngin ïoh ban ïa mad ruh lehse lada ïoh, bad ban pynbatai ïa phi ruh, ban ïathuh ïa phi, ban pynithuh ruh ïa phi ïa kita ki nongrep kiba la shaniah tylli tyllong ha une u mar rep na bynta jong kamai kajih na bynta jong ki. Phi dei na Smit? Ha. Phi sngew kumno ba wan ka Strawberry Festival kum kane hangne? Duna ïoh bha. Kumta. Trai ka, na kaei ka daw trai ba duna ïoh kumne? Tip ma kan, tip ka daw. Ka bneng ruh ba pynthut. Trai ki briew shane long ki la ïa tip bha shaphang strawberry, ki ïa bam bha trai, no kumno ne? Pat ïa bana bha hi da sha shnong ruh shu ka ang mait bro. Oh. Ma ngi ruh shu pynkhreh kan. Ba. To. Phi shu buh mynta ban da dei, ba phi ïa rep ne kumno ne? Phi ïa thung strawberry ne kumno? Ma ngi dei phi saw mom mom to kan. To. Te ka mut ban da dei ba long baroh kata ba la long shu shu re, long shu ïa la ju ïa li tiang ne kumno ne? Pat li da tang ta na. Tang ta wan ne. Ha shnong ha chong. Tang ta. Kwah ban ïa wan ma. Ban ïa bun ta kam sngewtynnat. Soh ruh kam best. Sa ba khrit kumne ban kham ïa syaid bha. Ma kam syaid. Kam sbang he. Ka dei ka first time ba phi don hangne. Kumno phi rit bad kaei kaba kham pher na kiwei kiwei festival kane? Kawei te ba ki briew kim da bun than re. Te kim da don than re, ki long kum ki khynnah samla mynta ki long kham long toxic hynne. Te kum ngi ïa wan, ngi ïa wan tang shi paralok kaei kumne te ngi wan tang ban enjoy. Ngi wan ban pynkulmar ei kein. Te kum kiwei festival ki don ki jingkulmar ei te. Tang kata hi ka ïapher ne. Ba ïoh bam soh ruh. Bam soh ruh, ha. Phi lah ne em ban tip lane ban shu guess ruh kiei ki health benefits lehse jong u strawberry lane ha kano ka dur long ju pyndonkam strawberry kein? Ba u don vitamins te. To, kaei kaba phi kwah ban ong na bynta jong ki babun ha ki bym pat wan, bym pat poi hangne mynta sngi, ka dang don sa lashai sngi, kaei ba phi kwah ban ong na bynta jong ki? Ba kin ïa wan, ban ïa mad ïa u strawberry ba na shane, te bad ban kin taste ïa kine ki jingbam ba la buh la ki stall. Te ba ka long kaba enjoy bha ban wan hangne. Ka long calm and fun also. Ïoh kiba bei pat hadien ma. To, khublei shibun. Nga don hangne bad iwei na ki nongrep strawberry na kane ka thaiñ, ba phi lah ban pynthuh ïa la jong. Nga dei nongrep, kyrteng jong nga dei Jensing Mukhim. Nga shong nga sah na shnong Mawlang. Kaba hap hapoh jong ka block Mawkynrew. Phi, naduh mynno phi la sdang ïa kane ka kam? Nga la sdang 3 snem ïa kane ka kam. Rep strawberry. Ïa, ka long kumno, ka ïoh nong ne ka long kumno? Mynshuwa ka kham ïoh nong bha. Mynta de, mynta la ïa bun ki nongrep. Te ban pynmih ki soh la kham bun ki soh. Te ban pynïaid ïew la kham shitom. Te ka hiar ka dor. Te ba ka hiar ka dor te ïap nongrep. Ta. Te kumno la don kum kine ki jait festival kumne kumno ka ïarap ïa phi? Ba don kum kine ki jait festival Ka jingshah khmih lynti ba kan ïarap bha kham bun. Hynrei ba kumba ka long mynta te kam i re kaba kan ïarap kein. Kam don, kam long kam ïarap bha kein ïa ngi. Namar ki soh kim lut, ki sah. Kim lah pynlut soh kein. Ban long tang hangne lei ym lut ki soh. Te ka mut, man ka por ba phi dep ban kheit ïa u soh jong phi, phi phah shano, phi shalan kumno, phi die kumno pat? Man ka sngi hi ba ngi kheit ïa u soh, kumto ngi phah beit sha ïew. Ka bam beit ka ïew hi. Phah beit sha ïew. Ka mut haduh mynta mut dei da kata ka rukom ba phi leh. Tang kata hi ka rukom. Ïa ha ki bnai aïu kiba soh bha une u soh pat? Ha ki bnai da ki thung ha u bnai ba 9 ba 10 kumto. Une u soh la soh bnai 12. Te u khlaiñ bha ba nyngkong, khlaiñ ba ar kumta. Khlaiñ haduh ba lai, haduh bnai ba lai ruh dang khlaiñ bha. To shu mynta ka dang don sa katto katne tang lashai ka sngi ba phin don hangne. Lehse ba bun bha kim pat tip lane kim pat shu kwah ban wan ïoh lehse mo na ka jinglong suiñ bneng ba kiwei. Kaei ba phi kwah ban ong ïa ki paralok jong ngi ba nang don hangtei ki bym pat tip ïa kane ka jaka? Te ïa ki paralok ki bym pat tip ïa kane ka jaka kaba don hangne, ïa kane ka Strawberry Festival ma. Ngi sngew ong ba kin wan shane ban ïa mad, ïa ïoh ban mad kumne u soh ruh phi lah ban ïoh na kane ka Strawberry Festival jong ngi hangne. Phi lah ban ïa thied, ban ïa ïoh ban mad ïa ka jingthiang jong une u soh. Ba long ruh u soh ba organic, ba fresh, lah ban ong ta. Ta, ta, ta. Khublei shibun, met don bok phin lah die. Khublei. Khublei shibun ïa phi ruh. Te ngi don hangne hapdeng jong kane ka lympung, kane ka tamasa jong strawberry ba long hangne hapoh Wah Ïing Syiem, hangne Smit, kaba la pynlong mynta la saw sngi lynter. Ngi don hangne bad i Bah Robert. Bah, phi lah mynta khyndiat shaphang jong ka festival hangne bad lehse kaei ka jingmyntoi haba don kum kine ki jait festival, khamtam leh haba ïadei bad ki nongrep kum ma phi kiba rep, kiba riang bad kiba pynmih ïa une u soh keiñ ha kane ka thaiñ. Nga dei na Syntung, nga dei sordar jong ka shnong Syntung. Te ha kaba ki pynlong kum kine ki jait program ngi don beit kita ka jingmyntoi ha ka jingïadei khamtam bad une u strawberry. Hynrei kumba ka long mynta pat de namar ba ki pynlong shane ka kham kyndong. Te nga sngew naduh ba sdang hi nga la don kita ka jingsngewdiaw ka jingïadei bad kane ka festival strawberry kaba mynta u snem. Te namar ba ha ka jingshisha na ka liang ka government hi ka dei ban consult da bad ngi ki nongrep ha kano ka jaka ba kin pynlong, hynrei mynta ka shu ïaid kumne kumba ka long mynta bad ngi wanrah hangne ki mar ruh kam lut. Te ngi don ka jingeh ha ka jingïadei bad mynta ka sngi ka kumjuh ruh. Tharai naduh ba ki sdang pynlong ruh ngim pat lah ban die ki mar. Te kane ka wanrah jingeh ha ka jingïadei, hynrei ngi kyrmen pat de na ka jingpynlong jong ki ïa kine ki program kan sa pyni sha kiwei pat ba kin ïohi ba une u dei u strawberry ba mih nangta. Te tang kata hi ngi kyrmen na ka liang jong ngi ba lehse kan nang khamtam ha ka jingïadei bad ka ïew ba kin nang lah ban nang ïohi na kiwei pat ki jaka lane kiwei pat ki state lehse ba kin wan thied ïa une u strawberry. Namar kumba ka long ha Shillong kim da bam ïa une u strawberry jong ngi. Te kane ka wanrah jingeh bha ha ka jingïadei bad ngi ha ka liang ka ïew. Ka mut kiba kham bun ki dei beit na shabar jylla. Kiba bun beit na shabar jylla. Ki na sha Assam, nangta na Mizoram, bad kumba ka long mynta mut bad na Silchar. Te ngi leh supply shatu, hynrei hapoh hangne hapoh Meghalaya jong ngi te ka duna bha. Te nga ai khublei hi na ka liang jong government ka la leh shitom hi na ka bynta jong ngi ba ki la pynlong ïa kawei ka ïew hangtei hapoh PB. Te ngi ngeit skhem ba kane ka ïew ruh kan don ka jingkyrmen na ka bynta ka jong ngi ki nongrep ba ngin nang lah ban die ha katu ka ïew. Kumba ka long mynta ka la long lai sngi. Te ha baroh lai tylli kine ki sngi ngi shem ba ngi lah hi ban die hangtu kumba 300, 400 punet ei ei. Bad kane ka la wanrah, ka ïarap hi na ka bynta jong ngi ha ka jingïadei bad ka rep ka jong ngi. Te ngi kyrmen ba nangne shakhmat kan nang na ka liang jong ka sorkar kan nang shim khia ha ka jingïadei naduh u symbai bad haduh une u mar rep jong ngi. Katkum ka jingpeit jong phi naduh ba phi sdang haduh mynta ka kiew katno trai? Katkum ka jingpeit jong nga naduh ba sdang ngi rep ha shnong tang saw ngut. Te hynrei kumba ka long mynta ngi la rep tang na shnong jong ngi ka dang 230 ngut. Te ka mut ka la long over kein. Te bad ngi shem ruh ba na ka liang ka jong ngi ngi la don hi kata ka jingkiew ha ka liang ka long ha ka spah khyndiat ha ka spah lane ka jingïoh jingkot. Namar lada ym don une u strawberry ka mut ngi mynta ngi la don hapdeng ka jingduh jingkyrmen bad ka jingduk jingkyrduh namar ba kumba ka long mynta une u synsar u la hiar. Te ka mut ngi la shaniah beit 100% ïa une u strawberry. To khublei shibun ba nga kitbok kyrwiang ba kyrmen ruh ba ka ïew jong phi kan nang heh bad khamtam lei ba ki nongrep jong ngi kin ïoh kamai kajih kaba biang. Khublei shibun ba. Khublei. Khublei ïa phi ruh shibun. Bad kyrmen ba kan nang une u strawberry jong ngi un nang ïaid. Baroh shi katta ka long hapoh Syntung dei kane ka strawberry festival. Kum ha kano ka dur kane ka festival kum kane ka ïarap trai ki nongrep strawberry kum ma phi? Ngi rap ïa haren em ïew em hat irne. To ka mut ban da dei ba bun bro ka mut kan ïarap hi. Kan ïarap. Ka jingduna bro hi dei kawei dei. Dei. Te ka mut man ka por pat ba lada la dep ma kheit ïa u soh pat phi shalan kumno phi dei kumno pat. Ha shnong ne kumno ne? Sha Shillong. Shillong. Shillong shalan sha Dkhar. Rai la lum lang baroh kane ka area te u mih hi shi ton. Shi ton shi sngi. Don hi 1000 kilo. Te ka mut man ka por ba phi pynmih kumto, ba phi ïa lum lang nata ki sa shu wan shim beit ma phi. Em, ngi ïa die beit ha Shillong. Oh, kumta. Kumba phi ïa leit hi sha Shillong kumta. Hooid, hooid. Te ka mut ka don aïom ne kumno ne ïa une u soh? Te ka aïom don u soh naduh u bnai December. Haduh u bnai April. April. Namar ba da kaba ha ka mariang u neh beit. Da u ïoh slap da long na sniew te. Long kumne ngi da ngim lah die da duh nong kein namar ba da u sah kumto. U sah ar sngi lai sngi te la duh nong kein. Dum da nang thied. Te ngi kheit mynta te ngi die lashai. Ka mut mar ïa kheit mar ïa die hi kein. Mar ïa kheit mar ïa die. Ym long ban buh. Te mut da dei ba don ki storage hi kumto ka long kumno lada ki don jaka stock hi kumto. U bha. U bha. Phi ïa don jaka stock shane? Ïa, ym pat don. Ka mut ha Shillong ba phi leh, ka mut ha kine ki kum ha Smit hi ka mut phim die ne kumno ne? Namar shane te shu die nongbam te die shane die beit tang Shillong. Ha Smit ha ïa shu buh kai kumto kiba buh dukan kumne kein malu mala. Ka mut ka jingdawa ka bun beit sha Shillong kan. Oh. Kiba nabar bad. Oh, oh, oh. Kumjuh. Lah ne em kum ki nongrep ban ong ba phin shaniah beit ha kane ka kam rep strawberry ban ong na bynta ka kamai kajih. Ka la long trai mynta ne kumno? Kam pat long mynta. Sa katno snem trai kan shim por trai ba kan long de katkum ka jingpynshong. Em namar ba lada ka ïew ka ïaid ngi lah hi ban shaniah. Namar ba jynjar lada ha ka sngi ba daw bun palat bad ym don nongthied shuh. Namar ba u dei tang shane sha ngi ong. Namar ba ki thied tang shu ïa bam. Te ym lah bam ngi daw bun de. Lada dei ba bun ki briew ba wan thied. Ha. Te lehse kan ïarap ïa phi dei kum khamtam ha ki festival kum kine ne. Ha kiwei ki festival ki long kumno ka tu ka don ka jingwan tuid jong ki briew wan thied ne ka long kumno ne. Ngim tip hi ngi ïa festival tang ar tylli bad ha shnong bad hangne te namar sha shnong jong ngi ka jngai than. Por ba pynlong festival ym don briew la. Ym da lut bun ruh kein. Lut da lut hi tang ym da lut bun la. Ka mut hangne ka kham ïarap khyndiat. Hangne te ym pat nang ong la mynta lai sngi la shong die ruh ym pat bun hi la ba lut. Mynta wei ar tang shi song ar song mynta. Te namar ngi wan festival hangne ka dei bad na bynta jong ngi te ngi kwah bad ba kin ïa thied kein ma. Ba ngin long kum lashai ka sngi ong da ki bun ki paidbah te. Da ngi kham bun u soh ngi lah ban pynlut da long kham ïoh nong te. Namar kumba long mynta pat shi sngi ar sngi te tang shi katun tang shi 40 box sngi ngi lah ban ong namar ngi them shi katun 40 box. Tang shi katun ruh ngi ïa die tang baroh lai sngi ruh ym lut te. Da ngi lah noh ban die lashai tang ar katun wei briew long lah kham toi te. Namar kat ban leit sha Shillong, kat ban ai dai, kat ban ha Shillong ruh hap shong beit shi sngi shi sngi hap die. Ka dei, ka dei, ka dei. Ka mut lada ka don kane kum kine ka ïarap ma hap ban don briew. Hap ban don briew. Te paralok ngi hangne ngi don bad kine ki paralok jong ngi hangne ki dei ki nongrep kiba la shaniah ha une u mar rep na bynta ka kamai kajih bad kiwei. Te kane ka dei ka jingkyrpad bad ka jingkyntu ruh ïa kiba bun bha ki paralok jong ngi kiba ym pat tip ïa kane ka jaka ba phi lah ban wan ban ïakyrshan lang ïa kine ki nongrep hangne. Phi lah ban ïohi ïa ki stall kiba pher bapher kiba ngi la ïoh ban ïaid naduh hynne hangne na ki shnong ki thaw kiba pher bapher kiba wan ban pyni ïa kitei ki soh jong ki. ki don ki soh jong ki bapher bapher ki wanrah na ki shnong ki jong ki ha kane ka jaka. Te ka jingwan ka jong phi, ka jingwan ïoh kjat jong phi ha kane ka jaka kan ïarap shibun. Ka jingpynkhreh ha kiba bun bha ki rukom, peit naduh ki jingpynitynnad ha kane ka jaka, kin don ki jingrwai, ki jingput, ki jingtem ruh ha kane ka janmiet kaba mynta. Te bad kajuh ka por ki jaka bam jaka dih bad kiba ki paidbah nangne na ka thaiñ Mawkynrew nangne ki la wanrah ïa ki mar ki mata ki jong ki. Kumba phi la ïohsngew ïa kiba i kong i Bynñiaw ba kine ki jaka ki lah ban ïarap tang lada don briew. Te hynrei bun na pdeng jong ki paidbah kim pat da ïoh ban tip bha shaphang jong kane ka jaka. Te bad lashai ka sngi ka dei ka sngi kaba khatduh ba phi lah ban ïoh ban wan shane, ba phi lah ban ïoh ban mad ïa kaei kaba don ha kane ka jaka. Bad lehse da ka jingwan ka jong phi kan ïoh ban ïarap kum i kong ïa ki nongrep bad kiba bun bha kiwei kiwei pat kiba shaniah ha une u soh strawberry kaba long kumne. Te ngi don hangne ngi ïoh une u soh ba kum une, ngin mad khyndiat u long kumno tok, nangta ngin sa ïaid noh nangne ka jaka. Man ba u soh u thiang beit ne u don da kawei kawei ka rukom mad ruh? Ka don ka por u blad ruh. Oh, kumta. Te ka mut une u soh uba mynta u long kumno katkum ka? Mynta te dang thiang. Dang thiang. Namar pat ïoh slap. Ynda une u tynrai u la ïoh slap. Te katto katne taïew u lah hi ban jew. Hadien nangto pat, ynda ka lah kham duna u slap, u sa thiang. Oh, kumta. Ka mut ngan shu bam kumne une u la long, ha? Ngi bam kumne. Na. La long. Em, shibit pan? Une ruh ba shoh bha. Ki bun bha kiwei kiwei ki rukom pynleh, pynriam, pynitynnad ruh hangne kiba bun bha kiwei kiwei ki rukom ruh une u soh. Khublei shibun kong. Bad nga kitbok kyrwiang ïa ki nongrep ba bun ba don kane ka jaka bad kiwei kiwei ki jaka ruh. Ïa kane ka festival yn sa long ruh, yn sa pynlong ruh hapoh Sohliya ha kine ki tarik ki ban wan. Bad ngi kyrpad ïa phi, phin ïa wan hangne hapoh Smit, ha Wah Ïing Smit, shalyndet jong ka Ïing Syiem Smit. Bad kan long sa tang lashai ka sngi ka sngi Saitjaiñ, kata ka 28 tarik jong u bnai Lber 2026. Nga dei Ferdinand Rani na bynta jong Forefront Media. Khublei shibun.